Kato kat ni por hadin ke jing mi ke khasi Students Union de ke jing temu bantur syaka ying dorbar tauan ke jela ban penpau ke jing persya halor ke jing pentrekam ni Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act arajar arpusau nalor kalenti rel lala ban ngotho bagani ka seng kala de ban pha de ke jing tho syaka sarkar jela mat iya kani la pentip da uba Lombok Starwell marngar Presiden Rangba jong ke seng haba pentip ia kani shikilat pathai khubor upa Lombok Starwell uloong bahaga biyadai bat kecing beteng jong kecing yakhi umpat la ban ong AA namar bakin hab ban apshwa ya ke jubab na ke sarkar jilla de ke penpau baka seng kala de ban pha de ke jing tho halor kani kaman nalor kata uloong ru baka jingle jong ke sarkar ban pentrai kam ya kani ka act klem da shim jingmut lang na baro kiliang kapen i baka kwa ban pun ngobha yaki breu ki banabar ka jingwan jugi na kaliang jong ka ki sum ta ski ne adin ba ngi ka jingwara ka men na kaliang sarkar ka ni ka MSIPF habana kong ka teng ka IMA mata ka MIBA ngi la i ki jing persang jong sarkar om ba di jing khang ni ta ki investor ko state ka jungi rei kum kolong i ba lomba kam la ban pliang ma ba kani i mat shukun lam ni khando ka siap jong ka chapin ring pro ko ha jing shang in khmi lenti ba ka sarkar kan khot ban ye the tai shwa ban khot ki te ki state hoda pro khot andai i ko ko shle buldos mat ne ka dei ro ka no rem ka liang jo ka seng ta sngi wan ni ban i bang im so ya hap bang sumam jor je kani kom long kuman ka sarkar te ka khubor ko kwa ban sai ka sarkar la ka kwa ya ka ban jada ya khando ko siap kare kamram jong sarkar bakan scrap sa gani ngisi pek ya ka ik bam hatam ni apa le len ko sengi yang rangba hatar kom ba min kwa be pen je dulu ka jing ka an ka ban di lampat ya ka jadun riu kam tamina khmi itan so an ki ban thau ki an ki ban yada ri ko bolong ta ki thau penban ki an ki ban di lampat ya ka khando ko siap bro tika ka jing kli golong ki khmi lenti kita no so an ka baken kenti yo ka judgment reu ne khmi lenti no so an baken jat ka judgment reu dero ta kan ngrem na kaliang sengi sten ka kerwo was pha kerwo wasai sarkar chaburo te so an ka ba na kaliang jo sengi la pha ta ka khas rangkat ji jumuk jungi ari sopsi kolong ba kita ki ba upajba al kubor ki pan song suki ki ba mo ji le kai pa yang kawai jong ka judgment reu koi de kata lo kata ngrem ba ka kaliang ka seng i pha kerwo chaburo kini ki pondok pasnam gede ki no ikman husiar wala kai isu jong ka hatu pinsong bro sisi mentang siang ni adu ko kedarban ko non ngim pala banong ngim song nim song handai ka song ka khubor kumnu sarkar ka asungi ngim sem kara hantu la phak ko bore sepo ila pha khubor jungi sepo ba ju ko por kan ani ka singiru om tang spang ni ka ki kren de subasai sekitu ki menteri sarkar ki nomit ma sarkar ki songrer palan sange na ek pat yakren tiral po jala jungi kapan pelak terkam ka LP po jala jungi modifikasi ki yokam tu ai ki jimun to ni ayo tang la don lupa ngila ada lupa ke saki satar sawana askani lilam sejaka puta tip ka yuk kanot kasi yokam ni ki tang kitu nong upgrade kinong penkhoj kimik kinong sar le kata mo kane kalong ka kadi kejingyam kejingnya kun samla po jala jungi kam jam ini ki mur pan sobha bin subri sobha kalian juga stang de semua kili iki bomla ban jet bomla ban kentiu ke jat menteri semua bomla kalian ada gimana tak an ong ban ai ke cimentoy teri muluk ta bingin setenak kan di kembo kelong mata ngi ba mut pri jengkang ba pri tang pri jengkang mut dilam ke cekap ta di tang armut ki beri ki ban penyak je kan dan menau bela ban bu jengkeli buat sepur pina bu jengkeli melak bu jor iki atau kata ki ong bagi hayat lomba kelas start kin buram ni ke sip tel ada lupa ki bemuswa beli kan ya ka ki runti pe ja muswa len pen semai yang kene delo kata ngrem i ba kini kimdai ki la bu hata ngrem kata lenti kong ba maki kin long ba kin ram ki kat ki mon lilam ba kimi thu sik sidiu su kimi thu ba ter aksu kini ki bre mudle kini ki tang pusubas na sabar kata selesai ki ba buat ban lilam ba le tang lilam i makin buat siap tu lilam lot ka kando ba siap ajala jumi ada ki long le kaliang persa ka sarkar jelo ka sar ka thom ka bor kle ka bor ki ka sarkar so thu hi ka ikon
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Rak Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya